step ka arp sautrik leber hajar san ha ka por praba GAA kaladon ka wei ka jingya tengku kali ha ka snong Sumer Hariboy district ha ka surok ba National Highway 6 kane ka jingya tengku kali la ne ka accident kalawan ra ka jingdheng kali sipor ha baro arliang ka surok 4 lane bat kane ka jingya tengku kali kala jia ha pedeng ka wei ka kali shipai ha ka ba kala penhestet bat kala rengkang sa siliang divider jong ka surok bat le Tynrah ka wei ka Scorpio ka blakit passenger bat ki basyong ha ka tega kali passenger ka badon new registration number ML Kharway prasau sau ar klaman saujur balara no yaki sha ki jaka sumar